kum no perlak bera tamen tasngi ngenya syat na da une u til ka laddu une udai unei ubali mah ta ngenya rose chwa yu une am da ngenya bam mentapa por kriat ubes bhau long pen heat pen saat ya ka met jongi bad uba bun bhai ki calcium ro ubes bha da bam ngenya rose mun malam di ban pen ing mo dau la long cracking kum tu te dau la long ni kumba ngi shet nei bai kum tu kai normal mo ndi ban pen ing da kala long kum tu pade bai tu video hi ka long set tu te long ni de ban pen rit no ai kading ni de ban pen lip no sa sei no pade haka pliang ta anam nang ta haka tu hi ka karai in ai ghi si samai pin shwa ya ka ghi da adam nang tu pare ngin sa ai uniu mithai mo uniu udei u gur ba shin ong mithai ru teng de ban pin shwa ya ka ni tamba por ba ni tiu ya ka ni am ni thap ya ka ni ngim de ban pin he ya ka ding namar bale dangi pin he am kan sa shu ing no pade ni de ban pin ai medium bet bakan i jai hadu bakan dala long bet kum ni te sapai ken haka puja sa shupai da kala la kham e kum ni am te long kala long kan ni ka mithai gur adam nang tu nya thap no uni u nei li mo white sesame seed kading ide ban pinrit bet mo dewan king bah du bakan dala kham long milai bhai kini barok hai dewan khle bhai kini ta adep nang to pade ngin sa penlait no ha ka pliang da kala kham duna ka to ka jing khluj am te ngin sa penchi ya ka khti kumni namar ba yo ka khluj mo ka khti te ngin sa yele laddu daula e unum long hi bangin yele laddu ka laddu te phila banle kat ba phi man ka size la jong kini ngala dem ngatharai philai yo jingman toy hi perlok khplei sibun ba philai pe yakani ka video so bha like subscribe but share